COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Namar ka jingbam me thikna ka boarding hakathany hi barok away ka seng samla Shnong Umtrai Ribhoi district ka bahap hapo ka Mauhati constituency kaladawa na kibor badai pe ka boarding Elektrik ka tanat MECL hadin baka boarding kala shulib ne du lenter katba ka te ka tanat MECL ka juwan lum ne pha ka suman ban pha siu ka bai thangding katba ka boarding kam chu me thikna nakaliang kinong yalam ka seng samla Shnong Umtrai habakren shikilat patay kubor kilai thu ka jingyo boarding hakatiga thain kalong tang shisen hakashitayo katba ka billai pat ka shait poi be kumba julong kilo ongru bakane ka jingbam tikna ka rukom me jong ka boarding kalabu jing e shikat day hagi babun rukom mikinong Shong Shnong jong ka tiga thain nakaliang kinong yalam ka seng samla kaladawa na ka tiga tanat boarding baki day ban one page ban jurep hi dalaki jong ki khmat halor ka tiga jingbam biang ka boarding bar kumju ban bujlino daki we ki post light ki ba manta bon ki bala kem sarang ki bala ban Khlem hakano kano kapor ka bala ban bu ka jingma ka bakraw ya ki nong Shong Shnong jong ka tiga thain ngana kaliang jong presiden jong sang semla Umtrai aku pun pau persyak ka sarkar bakal le maina ya kene kathan kadong jong kariya Umtrai namar bang siamba nadu kilim sengkin hadu kalat ni siam kalat kalong ka bombiang dengan karpat juga tanat MECL kumno baka wan siam ya ka khajana wan krong hanre kumta kadim biang ya kalat hangane kadong bat kathan gejongi ni siam bachi pun teligi Shnong gidan hadu khandai siput teligi Shnong ni siam bu utau nong pet ya kene kalat udah tangwe tekalong jenjar ayu un biang ya kene kalat haman lakasi handeng karpat ya katrat MCL pakade bentung bujulino daki we ya gitu kiba ki post ki badang lait habede bat kene kalat chene kathan bat kumjuro dangi phai shi Shnong jong goch ria Umtrai khamtam Umtrai wat Umtrai ro ni siamba ka jingyo ya kalat kalong mar siliang Shnong ka melat siliang Shnong ka lip kane ka pen i no kusaba what up hagajing dolat bakaka jong kane kathan hapring Shnong jong iro kadang no siliang si bentar jong ka Shnong kiyo si bentar Shnong kemyo kumne kalong ba kinong Shnong jong Umtrai kem so tanat bani iba kane ka jingle siliang jong kinong sam boarding bat kumjuru habede bat upus ni iba ki puslat apa Shnong jongi kilong ki bom sarang kane permen sawi ki khna ki khlung wat ki rong baro ba une upus balate da kiding bat ki bom sarang ngemtip ba kano kano kapor ula ban Khlem na kumtang karpat ya sarkar jong kame khalia bat kumjuru ni ka tanat MECL bat USDO bade ben pet ya kane nang bak umnyam ude ben le bah bat bantukit nakmat la jong ba untip ya kata jing tu na jong puslat berkejing me elat phakha to na kaliang jong ni kya seng somla kadong kathan hangne hau Umtrai nong khap Ribhoi district ngi penpau ke jing e kata kalong habai dei bat ka bor jong ke jing shai ka light kadau ke bangi yeng ne kalong ban kerpat yakin nong pej nong khmi habai dei bat ka light namar ba laslam pa la banong ba kalai kam dalong tikna ba kawe ka bangi syam jing e kalong hawide bat ki student ki bedon hagine ki dong gi than chungi ki don ru ki ba hap le ki online class jong ki te tang na ga daw jong ka jing bom don ki lai ka pen thut
lani kapenwit no ia kataka online class ko jongki te ngakerpat ju naka liang jong kaseng samla angne umtrai ba kinong mikmat jungi ka sarkar ba pinpek syakane ka jaka ka bangidon namar ladangin ken ngin hapsiu ya ka bailait man kapur Henry kajing don jong ka lait pat kamlong tikana ba tesak gawi kajing e ni nagaliang jong sang semblang penpau ba hawide bali ba kani ka lait kadu lenter namar ba laringin ken hawide bat kinong pet kinong mi unong tre jong kani ka line sekane ka dong than jungi marba ni Khlem keno ya unong tre jong kani ka line Henry marbu u hap tre tang marwe kijaka pat kilong kiba jengai kejaka ka ba untre tenang kata gadau la dolong ka bala ba pin thung pat sa uwe khnang ba ka kalait kan yet bet te yet renti nalor kataru kabangi syam jing e hawide la kam don kalait ni hangne ni don ki hospital ni don ki school nangta ni don ru ki kan ya jing tre ki ba ya de kabangi tre lengba kalai te habam don kalai kapen ko no ya kata gajing tre jongi tenga nga dawajur kum usketri jong ka seng samla umtrai bala kumno pila di ben pek namar bali ni imla shu man skabjar omdi tang shiteu ne arteu tang hisnin arsni kata gajing du jong kalai Henry la da kala jandap da kisnem kata gajing du jong kalai sikine gidong thanjungi